Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka United Democratic Party kala jid yonoyalam kalyang persya. Hak hasihas Autonomous District Council uba tita Starwell Khan ban shimti ke Mustid General Secretary bethamai jong ka parti. Ya kani, lapin benaru Presiden ke UDP uba met ba lingdo, hadin melawai ke jingalang jong Central Executive Committee jong ka parti kablalong haka pratrik unailar arajar arpusan. Kani ka jing jid uba tita skumu General Secretary bethamai kalong hadin ke jing inokam jong Dr. Jemino Mautho ba ke jing mi ino jong u na UDP da ka bapen pau ba kadai ka daw shimet. Kaba nikong bat kaba kongsan kalong ban jit ya jenis ketri jong kapati bat ni sokmen da kawai kesut da kawai ka jing ai jimut laya menjor lang ya keteng jumba titas kain kum jenis ketri bat mai jong UDP kata kalong ka rai ka bagi lai simulasi sisi Jing ai kublai ya ka Central Executive Committee ka bala ibet ban kamti hanga ya kan ka kam kum General Secretary jong ka parti te nakaliang ka jungi kalong ba kantam nakaliang jonga kapaningkong hi kalong ba kumno ban penklan ya ka parti nang iskmat bat kumjo ro ban ban continue lagi ban nang beteng ya kata kam kum General Secretary ya ka ba keladon ka jingko hakimi ki kendiat pernah ki beladap hadim ka jing resign no jong General Secretary berim jungi ba Jemino Mautho den rengi kermen ba mentapat nangis khmat hadin bangilai kendu ya ki President Secretary mentarasni jong ki district ki beper nilayo ya ka banyak beliau jumut bat kermen ba nangis khmat inala ban pentelun ni ka kam akaban penklan ya ka parti bat hamtam ru ban kandon ka jingya dei ka jingya rekam ka ba khamjan su apdeng ki nomi khmat ki jungi bat ka parti em ha ka jing sisa nakaliang ka jungi kabakongsan kalong haki konsensi ki badan ya ki nomi khmat kabamut ki badan ki MLA MDC kamut ka parti ka don kata ka jing ong ba itu tangpol election kata kam arai haki konsensi ki bagi job denre haki konsensi pat ki bom job pi ka don ka jing ndiat namar bagi bepli gitu ki kandidat ki jungi habaki job election kalong ka ba bhai ki bannya kontak sa bat ki pat ba barok sansnam hoi hatung hateng le si kala bandon denre nang ni syahwat kai ke bakong ke parti ngin le kalong ba ila don ya ki action plan ki bagi penkre kalong ba wat haki ki konsensi ki bagi don nom hikmat ru nakalian ke parti ke bot ngin le iban wanra ya ke jinge dei ke bejan apa deng ka di grassroots bat kinong elam ke parti haki tu ke kasus